Nagabenta ki khubor baman kasni paidbah subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Ya ka Jinking Dam nasdang ban maramot nadu ka khalai turik unopra. Ka ITC Cementation India Limited ka ban maramot ika Jinking Dam laab. Ya ka jingbit ban yos dang no ya ka jing maramot ber ka shimpor saubnai ban pendep ban kershan ika Jinking Dam sat ka balakut no ka portrekam. Kaladan ka jingthot ber ka jingthnum nagi paidbah apring ki paidbah nong net nongwan ki balahap ban mat ika jingdheng kali ka blane katu kat nepor. Namar ka jinghap ban pensak nge Syllang ban jam ning bagani ka Jinking. Ya ka Jinking menta ka khalai trik unok prak lasdang ya ka jing samthliu habaro shilinter jogati ka Jinking bar ki bor ba maramot ikani ka Jinking haringkat ki bor pulen ki lahap ban perkhing ru wat ya ka yat ka yeng jing kali ki ba kiu Syllang bar ki ba hiar sha Guwahati ka balawan ra ya ka jingdheng kali ka bajur ha ki benta jongani ka Jinking. Ki pulit ka Ribhoi district ki lahap ban penkalai ka lentiyat ki kali ki bawan na ka than Guwahati ban leit ban Yat Shanong ba Syllang bat baro ki kali gila haban yat ling ba ka umyam sya umroi airport umrenja bat ban pay ling ba sya usurok VIP road maulai mau tawar nehu ni sya pulu kat ba ki kali red ki bahiar na Syllang sya Guwahati hi kidang yo ban yat ling ba ka Jinking damsan.